Kipulit jo kanang bak shalong dekat kerja trilang bakaseng jong kinang khai jor. Kilalap ya ka kenhun ne dekat kenhun di kikang ki bathok i kibri mantit jor naki hakador ka batam. Ka kerwa balapha da bak Vivex SPCT. Ke thu bakini kibri ki ab lupa hajan ka jaga yang bos apa ISBT manang dapat kelam saka jaga ka bakham kenja. Anala pai jaga bakham kenja kira bor saka jaga ka bakham jangai kam chamalo bypass syamyam bat shoi. Hadi ke nepat ki phapun ya kini ki driver truck seke malik jola ni ki try jor ki jongki bagdadap bantap ya ujor apa ka truck ban pha ya ka jingsi lengba ka Google Pay. Ubak Vivek uyathu baka special cell jongki pulet kalala pru bakini ki bri ki bale ene ka kam ki la aslam bha bat bunsin bha balumba kan ki jing thaw ya ka special cell rangkat ki jelang bakani ka seng jukina ki jor lalam ya ka kam ki jongki bala ujor FIR yaki. Ubak Vivek uyathu baka 100 tarik mata umrai da kajing tristam ka special cell rangkat ka jer telang ke sang jukan hijur nakam langot kibri wa ka 100 tarik mata umrai balai kurup ru ya ka marti safe disaya naki bat kumjuru south teli ki mobile phone aga ju kapon nakalyang jong SPCT ule thu baka special cell kanak thot shushu yegui pat kibri ka jang tilang baka ni ka kanhun pan rabor ki driver ba kumjur ban thong ikinok hijur lamba ka kambutu ka jongki